kaban lingkot te kunju ru ya baru tibran lang hangni kentuk ya kibri kibran kejing duna department kelawan hitom naki jaka ki bakham jengai ru na kabenta ban yasno tilang ha kaba nin ya soi pek ba hangni kum kadak ban penpau syaki pek ba bat kunju ban pensnow syaki bor bahalor syaka sorkar ya ka ei ke jingdon kam jongi kibri kibran jiduna department la kalong haka ya kayen la kalong hayo hat la kalong haki office sarkar lani haka no ka benta ka baki kibri kibran jiduna department ki juya pendukam haka jingyai dan ti jogi man la kasni te hakini kendiat ngan supen syai hakini ki jingyai dan ti jong kibri kibran jiduna department apo ka jalan ni khalaya sibun ngila ya keren baka sarkar na kabenta bakin priyo ya ka hok bakin priyo ya ka jinglai lut na kabenta ka jingdon kam hendrai habangi pek hadu kane kapor nidang yoi ba kada kampat da biang pura hadu kata-kata katkum belabu da kane ka right of person with disabilities act arhajakan rio kendiat katkum kejing temu jong kane ka ak laong ba shua jong benai jun menta kasnem ba ki office sarkar ki yau ki building ki jaka pai ba ki dei bat ki bat kano ka kam ki dei bat pai ba hak basna ye ki yeng ki dei bit bandon galentia ke ban pensuk ye ki beri ki ben jiduna ha ki department lada kam don tum kata kamut katu ka yeng lani katu ka office lani katu ka jingsna kanem yo satya ban pendon kam hadian habut ondal ada sna ya ka kata ka de ka jing temu jong ka ne ka ak hendrai habangi pek men hadu ka ne ka por ngi yo i ba kumbala batai wa feldinan menne kakum ka jing syam jong kibri kibran juduna department nidang syam tang kendiat baka sarkar ka lale anak benta kaya kayen jong kibri kibran juduna department hakane kapor kadai ke jaka pat ba hangni nyentren pat ba hangni na kabenta bakin kum ki pai kiri pat ba aro bakin ailam ka jingkershan ye gibri gibrang gijuduna ha ki department kanuksa kabadingkong lada kibrio benta ki baduna ha kabor yo i teng teng kin lek jing lek chani chatai kiju pendon kam da uni uding dua ubali ubaki khota ktin pareng uwat kin lada ki pendon kam da kini kiding ban jam ya ka turok na chiliang bun sien kiri pat ba kimi thu satya yaw ne udil ubadei nak benda kibri kibran jinduna hai konmet teng teng ki hap banda up ya kali teng teng lada ukulit lani ki traffic ki don kam sai jingai ka si tom ye ki wat ban ya na si siliang lada amdon nang yarap tengi kerpat lem ye phi ki nong ya taksi ki boss bat kiri pat ba habab yo i ye ki bri ki bran jiduna do kanat haka bor yo i ki pendan kam da kumuni wakin subha ban ailat lem ye ki lada ki dei ban ya na siliang lani lada dei ru bakin syong hakikali namar ba teng teng kadon ke jing ha ka ba ha ka jing kiu hakikali namar ba kibri kibran jiduna dekonat kamtam ka borio i ki kamslem khandiat ha ka ban kiu hakikali ha ba ki syong ban le jing le chene stai te teng teng u driver wang kiu wud ladam kiu wud long te ula ban tim upulit ru te nga juong ye ki bri ki bran juduna do khatmet lada ki kiu kun kine ki bam yo i lane ki bayat te ki wheelchair lane ki bam la ayat ba na try wat upulit ru utip ban le nak benta ban yarap keliang ye ki
lada kioi amdai ba pilek kanang mar pilek ya ba hatam da ka ba nyarap lem ya kiwei pan kata kadai ka jingkerpat ba pinya trailang bat ngi kum kinongnya kali lane kiri pat ba kinongnya bos bertentuk ya ki ya baro te kabaar dengan cu ai nuksa lingkot te hakabidai bat kini ki bri ki badan jiduna ki bamla yat ki jukhat ya ki da ki lokomotor te ki babun kini ki brio teng ki ba syam jing ki dai ki to ki bayai da ki wheelchair lane ki bayai da ki jingkershan ki khat plus te lada kini lada kum kini gibriu kinya kinle chani shatai kinle donkam suang no kinle donkam hapo office te kan teli ki office ki bala la abe yaki bakin kiu sang armala lai mala ngatrai hangni sulong lada don tang khandia telihi namar ba ka sarkar katung kejing tiap jongi kanang yai penbaha kanang yai penkre nak benta ban pensuk ya kibriu kibidan juduna ada khadmat kat kum kejing betha jong kene ka ak habrok away jong dari India te hak kumta nak benta kini kibriu kiba amla ayat teng habaki syong hakini ki bosau habaki syong haki buat kini ki bosau ki bala penkrek da kesorkar ru kimdan satya ya kata ka lenti ban kiu te umlong kum sakiwei ki jela jong dari India kibyang isuk habakiyat andre hakani ka jela jongi tempat don satya kata ka ru ka ba ka sarkar kala pintre te kumta ka jingkerpat jongi nakane ka jaka ka jingpersngau jongi nakane ka jaka kalong baik ba ka sarkar kan le no shua menta ka snem na ka menta ka jingbit jingbiang jong kibri juduna dengan met hagi bede bat ki kali ki jaka pat ba ki office kumta terter te lada ka sarkar kaya trailang bat ni na trai ni ru ni dan ni dokumen sibun haba ka sarkar kale ba na kumta jongi tam yang ni kibri juduna ada khatmet latte da kata ka ain sabaki khot the right of person with disabilities act arhaja kan rio te hakane ka ak keladon sibun kicing betha bana badai ban yarap badai ban leei badai ban kumta terjar na kumta ka kibri kijiduna do kan bet hendrai aba ngalek keleng di office sarkar na syam ba dan ting ki office sarkar ki badai terpang na kumta kibri jiduna do kan bet ban yo jirap ban ajing mentoy hendrai ki kimlong ki babit babiang wat teng ban kinyat ki brio ki bai pungdan kam ki wheelchair ki ba ya de kini ki dendu lane ki baya de kini ki bamyo kimla satya hendrai habang ye nujur pede bat ki ini ki office private ki ba ki lachna de ki sinet hendrai ki pendiang na kamenta jongi hendrai lada kalong kumne kamut ba ka sarkar kadai ban le na kamenta ka jingbit jingbiang jongi kumno daki private kila daki ying simet la daki office ki simet kila ban le na kamenta jongi kumno ka sarkar kamla hindai kan long kali jing le ran lada ka sarkar kamla ni kermen ba kane ka sarkar ka bamenta sibun kelale na kamenta jongi ni lai sene serum seneng hindai ni kajing persngau jongi hangne kalong kajing penkan mau su ya ka sarkar ba ka sarkar kanang yai penbah kanang yai pen kilat kilenti na kamentaban pensuk yangi kibri duna haki depan met te hakabiadai ibat kini ki brio iba duna hakabor perkat teng aba niya kendu sarum saneng yakine kibrio dan teng na keemlang salang ru kibatiang bat dan ru teng kimnut satya banya bamlang te kawan rak kiong ba kini kibrio ni salia bang itien te nga ngaju nga hakapor ka ba
hakajing traikam jonga ngaya kendu sibun ya gini ya kum kini kibriu kiba mlaya kiba mioi kiba duna hakabor perkat lese ladanga ngaya rap ya ki ladanga ngadon kemensim ka bakuit na kabanda jongki kumut balay ngan tiri kita ki ai lese ladanga ngambon kemensim ka bakuit na kabanda jongki ngadai kin bantir tenga ngasu ai tang kata ka jingmut yaki bak kadang kam na kata kada bangin ni trailang na kabenta banwan ra ya kajing bahajing met na kabenta kibri ki badang kajing duna haki dokon met hapo ka jela hi borok kawai te hakane kapur na tentu ya piru kini kinongnya taksi ki badan hang ne kini kinongnya bos lane kiri pat ba kum kadak kajang jing trailang ban ni ki ai ka ketika mon ka ketika diang joki da ka bangin ni soilang lada namar ba niru hidan kam ye phi halak man kasni hakale kawan piru hidan kam nak benda jongi te natakada long hakale kawan daki kali simet ni siu ya kapisa kum basiu hikiwe ro ki ai ki bai kali kiwe arphau ngiru ni ai kum tahi te haba ki ai kum tahi te kamut kajing ketu jongi lada dei makna kibat duna dokan met hakano kano kabentah andre yarap ban kenti ulang yaki hakali kawan ban tersuk yaki te hakajing ya dan ti jongi teng kibri juduna dokan met kamtam kabangian ya kendu ba kini kisngi gadai bat kibang teng kibang ngayoi ba kimdan satya ya kata ka lenti ikumbang ngelekren kapan pensuk ya kibri jiduna dekat met te kasorkar ni kerpat ya kasorkar ba ni pensnya uru nang ni ba kasorkar kadai ban metha ya kum kini ki bangru ki biadon benta ba ba ni kibri jiduna dekat met ba ya katanat kepot ke kia